khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Front South East Sohra Circle ha ka sngi Balang ka la leit ban buh da ka jingthoh sha u Directorate of Census Operation ha kaba ïadei bad ka jinglum census ha Sohra Subdivision, East Khasi Hills, ban pynsangeh shipor ïa ka kam haduh ban da pynbeit ïa ki jingpyrshah ka jong ki. Ha kaba ïadei bad ka shithi, ka seng ka pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka census kaba dang ïaid shakhmat ha kane ka subdivision, ha kaba bun bah ki nonghikai skul ki la bynta ha ka jinglum census kum ki enumerators, kaba la pynlong ïa ki klas ban shah ïeh khlem nonghikai namar ki ar bynta ïa ka kam ba la ai ha ki bad pynpaw ba kane kan ktah jur ïa ka jingïoh jingmyntoi ha ka pule puthi ka jong ki khynnah ha ka thaiñ. Ha kaba ïadei bad ka enumerators jong ki bym dei ki riewlum lane ki non-tribal, la shem ba tang ïa ki ki donkam ban pyni ïa ki kot kum ka trade documents, EPIC, Aadhaar card bad ka birth certificate. Ka seng ka la shem ruh ba ka ophis ka pyndonkam ruh ïa ki nonghikai ki bym dei ki riewlum kum ki enumerators. Kumta na ka liang ka seng kam lah ban pdiang ïa kane. Ka jingwan jong ngi jong ka seng ban ïakynduh ïa u Joint Director hangtei hapoh Home of Ministry Affair. Ar ha ka bynta jong ka bad ïa i DC hangne ka dei ïa kane ka bynta kaba ïadei bad ka census ha ki thaiñ jong ngi kaba dei ha ka Sohra Subdivision, khamtam ha kaba ïadei bad ki ba ngi ïakren ha kaba ïadei bad ki nonghikai bad khamtam ha ki thaiñ border. Te ka mat kaba ngi ïakren ha ki, ïa, bad ïa ki nonghikai ba ngi pynpaw ïa ka jingeh jong ki nonghikai lada ki don bynta ha kane ka census ïa kaba la bthah da ka government. Kane ka jingeh jong ki nonghikai kaba mut ba katkum ka jingpyni kaba ngi lap lyngba ki internet, ba ïa kane ka census, kaban sdang ïa ka phase one, kata ha u 2027, ka dei ha u bnai, na u bnai April haduh u September. Te hapdeng kane ka jingkylli ngi ong ba kane ka don hynriew bnai, ïoh ka lehse kane kan ktah ïa ka pule puthi ha kaba ïadei bad ki khynnah skul. Bad ka jingïakylli kane ka jingïamir jingmut jong ngi ka long ba lehse ba lada kine ki nonghikai ki shim ïa kane ka bynta hato ki lah ne em ban pynthikna pat ba kine ki nonghikai ki lah pat ban pynbit pynbiang ha kaba ïadei bad ki khynnah skul ha kaba ïadei bad ka education. Te na ka liang i DC kaei kaba i reply i ong ba ïa kane in sa shim ka bynta kaba in sa kren ha ki hapoh BDO hapoh in charge hangtei ba dei i BDO jong ngi jong ka Sohra, ba in kren ba ïa kane ka bynta ba in bynta pat ïa kine ki nonghikai kumno ha kaba ïadei ban shim ïa kita ki syllabus bad ha kaba ïadei bad kane ka census. Te na ka liang jong ka seng pat ha kaba ïadei bad kane ka bynta lehse ngi ong ba lehse lei kane ka jingshim bynta jong kine ki nonghikai ynda ki la leit pat ha ki skul ha kaba ïadei bad ki syllabus ki lah ban shu, ka la long ki shu prung jubor noh pat ïa ka kam pule puthi ha ki khynnah skul ba lehse ïoh kan don ka jingktah ha kaba ïadei bad ka bor jabieng bad ka koit ka khiah jong ki khynnah skul. Kata ka jingsngew jong ngi ka seng haba ngi pyni ïa ka jingeh jong ki nonghikai. Te ka jingeh jong ki nonghikai lada ka don ka jingktah ïa ki nonghikai ha ka por, ngi sngew ba kane ruh ka dei ka don ka jingktah ïa ka pule puthi ha kaba ïadei bad ki khynnah skul. Te kane ka bynta kaba ngi la ïakren pat bad u Joint Director hangtei ha kaba ïadei bad kine ki enumerator, kine ki nongthoh census. Hato ba kane ka training kaba lai sngi kaba mut ka lah ne em ban pynthikna ba ki lah ne ban check ne ban peit bniah ïa kita ki document kiba ki lah ban pynthikna ba ki dei ne em kita ki nongshong shnong ba pura jong ka ri India. Bad lada, namar ngi la ïohi ha kine ki sngi kiba la dep ba na ki liang ka police department ki la ïoh kem ïa ki nong Bangladeshi bad haba ki la wanrah da ki ID kiba bym dei kiba shisha na ka liang ka police department ruh ka shim por ban peit bniah ba kan lap ba ki dei ki ID ki bym shisha. Ïa kata kaba ngi la ïohi bad ki paidbah ruh ki la ïohi lyngba ki social media. Te kane kaei kaei ka jingma kaba ngi ïakren ha kitei ki thaiñ border jong ngi namar ba ka dei ka jaka kaba shong khappud bad ka ri Bangladesh bad ngi la ju lap na ki por sha ki por ba ki don hi ki jingwan rung bad ka jingbuhai shnong jong ki briew kiba nabar. Te kaba ha kaba ïadei bad kane ka bynta kaba kin shim ha une u bnai u ban wan 2026, na ka liang jong i DC bad u Joint Director u ong ba kane ka bynta ka dei ba kin shim ha kaba ïadei bad ki jingdon jingem ki jaka puta ka mut ki khlieh, ki tnum ïing, ba kin shim ïa kita. Te ngi ong lehse kane ïoh kan don jingma namar ba ka jaka jong ngi ka dei ka Sixth Schedule area. kaba ngi kum ki trai ri trai muluk ngi don la ka hok ka bynta ba ngi long trai ha ki jaka bad ba ngi hap ban kren shai ban pynshai sha ki paidbah namar ba ngi la tip shai hi ba ka Sixth Schedule area ngi long trai bad ngi ka jaka kiba don hangtei kim lah pat ban leit sha kiwei pat ki jaitbynriew. Te ngi ong ba kane lehse lada uto u bar jylla uba shong hangtei lane u bar ri uba shong hangtei kumba u sei ïa kine ki fake document kiba i pyni ba ki dei ki nongshong shnong jong ki nong India. Lehse hangtei ruh ïa kine ki jaka ki puta ïoh ki sei da kita ki dulir kiba bym dei, kiba shisha kumba ngi la julap kita ki fake dulir kiba ngi la ïakren bad i DC hangne ruh. Te kiba ngi ruh ngi la ïoh ban lum ha ka kti jong ngi. Te na ka liang DC jong i, na ka liang i DC i la ong, i la kubur ba i ong ïa ngi wanrah ïa kita ki dulir kiba ngi la ïoh pdiang na ki bar jylla hangtei haba ngi la leit ban kynra ha kaba ïadei bad ki bar jylla. Te ïa kata ka lynti kaba ngi ïakren shai hangne ba ki dei ban pynthikna beit ba jaka jong ngi hangtei kiba kin wan shet ïa kine ki jaka ka dei ba kin don ruh da ka jingpynithuh na ki dorbar shnong. Kaba mut hangtei ki don lai tylli ki bynta, kaba dei u Syiemship, Sohra Syiemship, kaba ngat ha ka thaiñ border jong ka Majai, kaba ngat ha ka Shella ka dei u Wahadadar Confederacy, kaba ngat ha ka Mawlong ka dei na ka u Sordar Mawlong, Sordarship. Te kine ki dei ki lai tylli ki border kiba don ha ka jingbym shong shngaiñ ha kaba ïadei bad ka jingbuhai shnong jong kine ki bar jylla. Ta kata ka daw ngi ong ba kane ka census kam dei re ban long, ka dei ban long beit kaba thikna, kaba lah ban pynshisha ba lyngba ka jingithuh jong ki bor shnong ban pynshisha ïa u briew uba dei ne ym dei u nongshong shnong jong ka ri India ne u dei ne ym dei u nongshong shnong jong katu ka jaka. Bad lada ki dei kiba shong wai ruh ki hap ban pynshisha ba ki dei ba ki wan shong wai, ka mut temporary, bad ba ki dei ki trai ri trai muluk jong ngi, ba kane ka census ruh kan long kaba lah ban pynthikna ba ki dei ki trai ri trai muluk, bad ïa ki bym dei ki trai ri trai muluk ruh ban pynthikna ba ki dei ki temporary lyngba kane ka census ba kin check ha kita ki document. Rangbah shnong ruh shu long ka kyrwoh kaba ngi phah sha ki rangbah shnong ha kaba ïadei bad kine ki nongthoh census, ba ki dei na ka liang ka shnong ba kin shim bynta lang ha man la ki jong ki shnong, ta kaba ïadei Sordarship, Syiemship bad Wahadada, ba un phah ïa ki briew ki jong ki, lehse kiba dei ki EC member, khnang ba kin leit lang ban synran lang ïa kine ki nongthoh census ban ïoh ban pynshisha ne ban object lada kum ki nongshong shnong, kum ka dor, kum ki nongshong shnong kiba dei kiba ithuh ïa ki nongshong shnong ba pura jong ka shnong, ba ki ruh ki lah ban pynthikna ba ki lah ban cancel, ki lah ban ong hooid ne em ïa ki briew kiba dei ki jong ki, ki lah ban ong hooid bad ïa ki briew kiba dei kiba shu wan shong be-aiñ ki lah ban kyrngah, ki lah ban kyrngah khnang ba kane kan long kaei kaei kaba ïa beit ïa riti na ka bynta ka jingdonkam jong ngi ki trai ri trai muluk ha kata ka jaka.